Kum ka bynta ban leh ïa ka kam isynei ha ka imlang sahlang, ka Kripa Victoria Foundation, kaba dei ka jaka ri ïa ki riew tymmen, ki bym don shuh ki nongsumar sukher ha ïing ha sem, kaba la long trai da ka Kong Victoria Wahlang, hynne ka sngi ka 30 tarik u Kyllalyngkot 2026, ka la pynlong ïa ka jingkyrkhu ïa ka jaka tem, hashwa ban pyndonkam ban tep briew hapoh katei ka jaka, kaba la wan ban kyrkhu da u Father Anurag Kerketta na RRTC Umran Niangbyrnia. Ha kaba na ka liang ki trai jong katei ka jaka ri ki tymmen, ki la pynkhreh ban tep ïa ki tymmen kiba ki ri ha katei ka jaka, ynda ki la leit noh na sla pyrthei, khamtam ki bym don shuh ki khun, wat ban shimti ïa ki ynda ki la khlad noh, bad ruh ki khun kiba sah sha jngai, khamtam shabar ka jylla, bad ruh shabar ka ri India. Kaba la buh ban niam kumba 70 ngut ki riew tymmen, kane ka jaka, kaba don ha Nongsder pyrshah ICAR, kumba long mynta ha katei ka jaka, ki don kumba 17 ngut ki tymmen, kiba sah ha katei ka jaka. Bad Mynsiem Bakhuid. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad phi ruh. God our loving Father, we thank and praise you for giving us life. And along with the life, you have given us a lot of opportunities how we can live our life beautifully. You have created a lot of means for our own survival. And through this means, we are able to make our life holy. And on this earth, we try to find heaven. Thank you, Lord Jesus, in a very particular way that often we go through a lot of pain, difficulties, sufferings, sickness. They are part of our life. They are all purifying our life. And this has to be there in life so that we will always remember you, your presence in our life, that you are God and we are your creatures. Thus we go through a lot of trials in our life. But these trials are not punishment for us, but it is a way of purifying us. Therefore, dear Lord Jesus, we thank you for the gift of life you have given to each one of us. And in a particular way, we thank you for the gift of Kong Victoria and her family, Sharat, and everyone in the family who have taken upon themselves in the work of mercy for the people who are neglected in the society, people who need most care, love, concern, and understanding. And that we have such people this particular family look after. Thank you, Lord Jesus, for giving them a big heart like you to love them, to understand them, and alleviate their pain and suffering. Just to make them realize and feel that they are somebody to look after them, that they are not left out, they are not left aside. At times, the society might have neglected them, rejected them, but then here your generosity comes to them through the family of Kong Victoria, who takes care of the various needs of these people, giving them the dignity of life, giving them the sense of responsibility. And that's what the Kripa family has been doing it ever since its inception. Thank you, Lord, for all the means that you have provided them. The people who came forward to Ka don ka hima jong me, ka lon ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh map lehse ïa ngi. Bad to lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to kyrpad ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long kumjuh, mynta bad la junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei Trai Kynrad, u nongbuh bynta nongsam bynta ïa ki jingthaw baroh, bad u nongsiewspah ïa ka long briew man briew, to sngap ïa ki jingkyrpad kiba mih naduh ka dohnud. To pynaram ïa kito kiba wan tep hangne ïa ki jingsiewspah jong ngi kiba dang sah, bad sngewisneh ïa kiba ïeit jong ngi kiba la leit noh. To pynlyngkot ïa ki jingshitom jong ki para ïa kiba la tep ha ka por sha ka por. To ai ba ïa ka met jong ki kan mihpat sha ka burom tang shuh Ïohsngew ïa ka jingriw ïa ki turoi jong ki angel jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.